Ki samla kasi kila abet ban poi khambon haga top 10 la ka long haga result SSLC ne HSSLC dara kiminot bat treshi tombha ong isamla finora wankar isamla bawan haga 9 position haga result HSSLC arts kabarang shudep pen banashen da ka embus ia kene isamla finora ilapan pau haka jingalang penkup buram balapan long da ka UDP melim kumjo ka nang the sei haka jingalang ka balengkot ka balalong haka janmit skinengkong haka yingsa jong ihi haka ne jingalang baro kinong kren kentup nado presiden ka UDP melim nang ta presiden women swing melim badru kinong elam jong ka nang the sei kilapan pau ka jing saukmen halo ka te ka jing pasba jong ite isamla Isamla finora wankar ide ikon jong ikong glorina wankar bat ba sanbo nongrum bat ikon kse jong ime e wanhun wankar ki basong basa halau sotun ki khun ki kti ki lala shisha ban treshi tom ban minat ban penwan ye ke jing ke exam ju ki shakhmat kawan ra om tang ye ke yin kasam hale gri be ke jat be ri ringi ka pen smo saram kham tam ye ke melim ka singasi kaba nilong kinong song stong hakane ka than hibar kawai baga deru kan nuksa ka jampi ba pinpeni iki wei pak ba kinang buat na din jampi ba kin treshi tong na kamta ka jingnang ka jingsta na kamta ka jingbit jingbiam na kamta bangin simro ya ka lengkor bat lasyal sisni ro bangin bat ro wat ya ka state ro ngidon kam ki priu ki banang ki sta Ibreu ke besiam pang, mengilak ban sim wat yo lakam ro sensar kadar. Hagane keri jungi mengidung duna hadu kata-kata ye gibreu ki ba nang basta ki ban sim ye galen ko wat hakelong ki kam office ki ba kham halor ki ban long ki kam ki ba kham ha sisu. Ngalor kata ye ke pat ro ye ki nong khon ki kti jong gane kamle ko si ba kin trishtom ban pendi sisa bagari bagajat berdiri kan kiu khang ba ke jingyo nong kanwan ra ye ka state he baro ko we ban ngai khublei ru ye gini ki kimi ki kpa ki ba patre si tom si sia han hi baro ko we ngi kom kamlem sarkel ngi dap daga jing kemen hadin mangi dia sngo ya ka khubor ba ibe na ka than jungi na kamlem constituency ilayo ya ka 9 position haka HSSLC examination kata di finora wankar gidap daga jingmen hai pori bakhandiat ngelai shiyo phone banya koi shakani ka jaka kum kadak ka jing ai men sim kadak jong ka jingmen kum ka we ka kan hun nimla khan ban pau ko jing sngongu yo blai ublang penmi ya ki khon ki kti ki basta ko ka than ka jongi kum juru ka jingwan jongi shani kam dei tang bang iswan banai kublei phi rengin kit bok kit yang ipi ngenang ye dwai ye phi ba pinang yo ya kata ka jing start te jing shampang namar kum ki kimi ki pa kidan ni kalingkor ka bakhya nga kadei hok kiru bangi kum ka sengi bro kawai banai ko burom ye kimi jong i ikong wan kar ba di ba nong rum ibla shim ye kan kalingkor ban pin bit pin biang ya ikun hadu ba indawana ya kanam ko burom jong ka yeng ka sem ba jong ka kur hi bro ko wei jong ka kur wan khar hi bro ko wei tingi kum ka UDP melim circle ngidap ta ka jingmen ringkat bat ki seng nang the sei sport club ki blaiwan sno bentalem bat ngi hakum ka ni ka por bat ngam pin ken mau ye kong ye finora wan khar ba ka ni kam dei ka jing kut jong ka jing yo khoi khet ye yo ni uso hndai ka dei ka jing sedang jong ka limpiad ki jong pi ikan men scam banang ni shakman ba ka kani ka jing la ka jong pi kan wan ra shibun ki jing yo nong hapo ka than hapo ka shnong ka thau hapo ka yeng ka sem pilong ka nuksa om tang ye ka yeng ka sem kan pilong ka nuksa ye ka shnong ka thau ba ye ka than hi boro ka wei sha ka ta ka thong jong ka jing jong ka ni ka dei ka ei boro pen i ya uso jong ka jing fresh tom nang yai minot nang yai le ha nang kiu shokrang long ka nuksa na ka benta ki wei ru ki kun samla hi para khna school jong ka ni ka than hi boro ka wei na amtang ye ka melim constituency ndoi na ka benta jong ka ri ba ka jai ben riu ai ku nei ka pang ya
email jong phi bi pa ru ju ba kham tam ru ya email ba le kat mo email ye jong finora wan khar iba da ka jing kot ka jing kya ngilala ba nyelum lang kum ni ba nya ai ngo lang yu blai nam ta ka ni ka jing job ka ba kra shisha habala krei sitom bon sien yo bi ban khet yo so jong ka jing job so jong jing krei sitom le so ba thiam te na mar ta ka long sia ka ka buram ka ba kra na ban ta jong ni hiru ba ha ka jing ke ka jong ni le lum ya lang ban pin bit biang ban tin tiu ya phi ban ai man siem ya phi ba pinang la ban kiu ira na ka wei ka kardan sha ka wei pat long ka nuksa ba ha na ka ban ta ki wei ru ba nang ya minot nang krei sitom ringkat da ka man siem ka ba snowrit mo bon sien bang ya ka ha ka man siem ba snowrit ngin poi si sha kena samla hakapuli kadang lia te nakaliang kasang ngiru kham dakaman siem kabarham yiwan hakani giyang ban yadan mentalang hakani kasngi ban penkup buram yai finora wan khar ibalong iwe nagi samla ibawan ra kanam umtang ye ki kme ki pa gi bahing sam kakur henre ya kasnong hi barok we kandai ru kasien ka banikong na dangam bakla ba nagani kasnong jungi inyo iwe nagi samla ipapas top 10 hagi jing pulie ke bala itu dak skul ba ge bahya te nakaliang seng ikit bok ket wiang ya fi kumjur ye me ipa ki bajudan has senda nadu pa kidangkha nadu ba idangkha adu bala pene pensang bala ora ka buram hadu kani kesni te kumjur ye me ye jungi te nakaliang jungi ikit bok ket wiang ipi bau blay nangdon kat pi bakayen kesam jumpi but kiwi kita benrio jadi pengi trish tombet te ngila bet hi ban yu par khoi priu ai ka ju ka jing start am de hi ba ni u thao like la ka jong ka yu mo ai la ka jong te lang ka long be ka ju be ka jing start han ni di mangi hi ban like ban nang ban pendan kam mo ya ka hanga marwe like ngasngo ba ka te par khoi ka de ka jing le ran te like ha class kum to chhen de bangim sung thui e te bun sin hi ni long kam ta mo lang le ran ban gili ban ayu te ka tai ka we ka daw le khanga kan mga sngo ba ka de ba kham ayu ba te ba ki chat bin ruji kham du na ban boy ha ka top 10 le hi le ko bla ha ki por ba ma stom me de bla ai yang ka ta ka ka jing kya de me pa bla don me ba ro bor ban nga ban I mean cm ben de ki no hi kai jong ka sin admins par kha ki ka school management jong admins te ki bahayang asam ki parlok ru ki pala don me kum to mo ban rap yang like ban I know what's on kum to te kum ta hi bat ya parok ki bla I mean sin wa hi ban like ban boy shu hi mo ngan ye trish tom bet hi ban boy bet chaka thong ka bang ko ta ban like bangan long yu ban buon kini ki officer mo like ki administrative kum ha ki administrative service ki civil service kum to ban buon kin ki khasi hi